Trooper nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ke Anti-Narcotic Task Force Giri Prasad IPS haka arbu khandai tarik naitung arja arpasan ula pentip baginu ki Trai Ïing ni ki Trai kali ki ba IY Ïing ni ki ba IY ki kali jongki kitip bagadan ke jing temu ban Khaïi Drok lani ki weipat ki jingdi balong bean bat ki Shah ya ki bane kumta bat kim pentip ya kata Shah ki pulit kin sa Shah Pynshitom da ke pengat haka kendon ke NDPS Act hapo ke section arpasan kabalong kumju kum kajing Shah pengat iki ba Khaïi Drok bean kumta ula kentui ki Trai Ïing ni ki Trai kali balada kilap yakum kini ki de ban pentip mador Shah ki pulit lani Shah ka Antf lem kumta lada ki yo jingtip kin sa Shah pengat hakaan kumjuru ki bakwa ban ai jingtip shapang kani kila ban phone ni pentip Shah katanat Antf ka jila kata hau number prahanyo pra not prahanyo sau khandai